Haga jingle kai ICC Cricket World Cup Final hapring ke India Persia ika Australia. Haga nge jingle kai lawan ban Sakhi da ki lakon ki riu cricket. Haba pai shaka nge jingle kai final ke Australia kala job dan riu wicket. Padi ora ya ke 6 ladu haga sin ke ban riu. Haga jingle kai Parlok hapring ke Germany Persia ika Turki. Haba pai shaka nge jingle kai ke Germany galamat ika 6 rem. Hadin bagala syak belim haga Turki da ar lalai. Haga jingle ka yakni rung Eurocup arajar ar peusau ke bahab haga grup E hapadeng ka Rijong Halan ke Norway Persia ke Scotland. Haba pai shek ke jingle kai baro ar lagi kenhun ki khai da mar lai gol. Baleng ba ke jingle khai ke Scotland kala yo ban rung shek Eurocup arajar ar peusau. Haga jingle kai ka bahab haga grup G hapadeng ka Hungary Persia ke Montenegro. Haba pai shek ke jingle kai ka Hungary kala la ban belim ya ka Montenegro da lai la kuwait. Baleng ba ke jing job ka Hungary kala yo ban rung shek Eurocup arajar ar peusau. Haga wei par ke jingle kai ka bahab haga grup G hapadeng ka Serbia Persia ke Bulgaria. Haba pai shek ke jingle kai baro ar tali kenhun ki khai da mar ar gol. Baleng ba ke jingle khai ka Serbia kala yo ban rung shek Eurocup arajar ar peusau. Haga jingle kai ka bahab haga grup E hapadeng ka Spain Persia ke Georgia. Haba pai shek ke jingle kai ka Spain kala la ban belim ke Georgia da lai la kawai. Haga jingle kai ka bahab haga grup J hapadeng ka Portugal Persia ke Iceland. Haga nge jingle kai ka Portugal kala la ban belim ke Iceland da ar lanot. Badi agi nigi ar gol jang ka Portugal la yo ban tap da Bruno Fernandes baru Horta. Haga jingle kai ka bahab haga grup H hapadeng ka Belgium Persia ke Azerbaijan. Haga nge jingle kai ka Belgium kala la ban belim sup ke Azerbaijan da san lanot. Bada haga nge jingle kai u player bekensa jong ka Belgium Romelu Lukaku la yo ban tap sau gol. Kata haga minit ka bakhat nyau ar pen riu lai peu bad haga minit ka lai pen nyau. Haga jingle kai I League hapadeng ka Shillong Lajong Persia ke Gokulam Kerala. Haba pai shek ke jingle kai haga Kela step ke Shillong Lajong kala la ban pengki jar nengkong haga minit ka ba arp kundai lengba gon Galwes. Henry Day haga minit ka ba sau peulai ka Gokulam Kerala kala yo ban tap ka gol pen khai lengba nili. Badai hadu ka minit ka bah nyau peusan ke Shillong Lajong kala yo yang ban tap ka gol pentam lengba ka penalti bala kenjat Daurinan Paulino. Bara hashwa ban kut ka jingle kai kata ka minit ka ba khandai peu plus khandai uharti nongbriu la yo ban tap ka gol ka balai naga banta ka Shillong Lajong. Bada hadu bukut ka jingle kai ka Shillong Lajong kala la ban pelim ka Gokulam Kerala dan lai la kuwai. Bad ka nega deru ka sin ka banengkong ba ka Shillong Lajong kan yo khur ya ka nam job haga jingle kai I League menta ka samoy arhajar ar peulai ar peusau. Season, welcome back to I League Shillong Lajong.